Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka sur upat ba beri hinyo trap kadap da kajing sngaw lingo halor kajing yo aban puli ban yo sngaw ya kajing kran menteri sarkar ubalong ru unong aikten ka sarkar MTA 2 uba pol lingdo halor ka ina line permit ka badai ka mat jing dawa omtang ya ki pat ba Henry Watt ya ka yeng dorbar thawan ka jilla kabala dep ban menjur ya ka resolution ILP house nem arhajar khat khandai Nakalyang unang aiktin kasur upat ba beri nyotrep uba Thomas Pasa uloong baka ILP kadai kaway nakimat jing dawa jong kakenhun kabakalayeng bandawa ya ka ILP bat uba Paul ru ude uwe ubalabu ya kanye ka jing dawa hakmat nadu balaseng ya ka knam Henry kabasngausi kalong bamenta ba unong bakade kaan kinongwe bat kabalarim Nakalyang uba Thomas uloong balada ka sarkar jilla kadon ya kanye ka jinglong kumnu ka sarkar India kan aya ka ILP. Shu uloong baka Meghalaya Residents Safety and Security Act kadai ka an manbu record ya kinong shangwai ha kani ka jilla. Ka MRSSA kadai ru tang ka system ban penko ya ki jabo ki baladon lupa kat ba ka ILP kadai ban khangla de ki brio ki bawan dagalinti ka babakla bat kadai ka jinkhang banum aila de ki jabo banrung sha ka jilla. Hakawai kalyang unang aibot kasur upat ba bri nyotrap uba Rustingwell thaba uloong bakla dei kapor banum penjenja rikipat ba bat ba ulabu ya udak jingkeli ya ki MLA ki bala ai ka jing menjur bat ka resolution ILP house nam arhajar khat khandai haying dorbar thawan ba kumnu menta mi penban ka jing penthami ban pen kalaya ka shak MRSSA ulakan tu ya ka sarkar ba kam deshu ban leka ya kane kamat kabala menjur daki hindu khongut ki MLA bat ulaong ru ka basngausi kalong ba uju ubriu ubaong ngidan kam ILP menta andala syong hakashuki uong omdan kam ILP shu to nakalyang kajongi ka sur paiba ka blunyo trap hadin ka jingi ka jongi ka tu ka tingkan nakalyang spokesperson jong ka MDA 2 mentai ba Polendo alor ka ILP kat kum ka jing yo jing tip jongi lemba kila thai ko bor ba nakalyang jongi ba Pol ila ong ba lese kene ka ILP ka de ka colonial relic lene ta ka ain ka ba lese jong kinongway lene ka ain ka balarim kami hap show berkajuk muta. Dan kum ka kenhoni ni sulungo ba kinong yalam gi jongi ki bala ju yang perta banyele na menta ka jing dawa LP haki por munchwa angin yo sneu ye kini ki kentin hakani ka por menta kumban chu per kamau pi hoi na kaleng jongi kum ka kenhoni ila ju yang ya kan nongrem bangi di bandawa ba ya LP na do ka por badon ibadan ya chisela kadai kawai ni kimat ki bang gila buah khmat tam bat kimpat ja na kimat trikam ke jungi hadu kan ni kasni ke pemerintah bat kuman cupur kemau ban kalian jungi ba pol ru ide iwei na kinong yalam juga jai bere jungi ibal abu ya kata ka jingdawa ILP hak thup keteng ke bat hajurang ge ha por bala seng ga seng khanam ha por ba pol seng khanam abu ya ka ILP kum kawai ke jing dawa ka jong jong jai bere jungi but ngimla banlen hakini ki bonus na makajing yakhi jong jai bure jong i bandawai ka LP ki bala bon bai khon samla ki jong ki la shabom la sabit ki la khro ka men hakajing kwa ka jong ki ban yo ya ka LP hindai kan la poi kani klimat ka long ka basusi ba lada ka sarkar ka bamenta pade kan ong bakata ka ain LP ki ka ain ka jong ki nongwei ni ka ain ba mi hap ka juk menta data ka daw tentengi ka penlongo yani ba lada ka sarkar ka don ni kani ka attitude sapang ka LP kumno kan kita ka sarkar India kan ayang pada ka LP ni sapting yo ka don ka double standard jong ka sarkar ka jongi haka jingdawa ka jong LP ha jing pas ka jong ka ya ka unanimous resolution ho aja khat khandai bandawa ya ka LP ban pas stage ko no badali but ni community ba ka sarkar kan simkhia ya kani but kum ka jai bende ngi yo ka LP but hakini ki jingkren nakalang juba ko ru ho il akran ni kata MRSSA but nakalang jungi ngila sutu sya kedar ba ke MRSSA kedai ka an ba pension record ba pinbu jingkhen jingdia ya kinong shawai ki badan po ka jala ka jungi ada ka ILP kariban khangla ya ki bamdei ki lani ki ba wan dakalang ti ba bakala ki ba wan claim ko permit pada bandrum sya ka jala ka jungi degri ban sutu sya kedar ba ka ILP ka jingkhang ban banung ailat di ki jabo bakin room sipo ka jala ka jongi
bat ke MRSSA kadai tang ka sistem man pen khoi ya ki jabo ki bala don lupa apa ka state ke jongi ti ini jinga peri don bat ngi kmilinti ba nakalyang jong ka sarkar hi ba kum ka sangi bat kum ka jai menri hinga thai ngi patla ban ong ba ngin pedang de ki wei pade ki an ki haka jaka jo ka LP kumbala yo isai kedar hi lawan ra ya ka LP da kata ka perkhat perdan jong ki doli atau perkhat khat paspa ni kolai tang halor ko ngi ngorem ba kini ki minority tribes ki bodon hapo upu usam jo kari India dei banyada yo ki nakajing do jai ke jongki kalong rem kadi kata banyada ya ki minority tribe bat ngira kala pau sai kada ki state ni ki tribal state ki bodon hapo ka north India ki bala doni ka LP la buntli sinam kinala banong baka LP kala la sisa banyada ya ka tribal identity ka jongki ya ka bamangiru kum ki tribal juga state gi ko ay ka jo bangim la banlen pinapet hasor shulong ni hamtem kala ima ya kata ka jingwan buhay sinong gi barabar niyo iya ki lendi ki singking teng niyo iya po ki la patai ko baru bat kani kan wanra ka jingma ya ki generation ni banwan nata ka daw hagi kentin ki basay ba kaan ka bala banyada ya ka jinglo kerpang ko jongi kum ka jai bendri kaan ka bala banyada nakajingwan buhay sinong jong kibru banabar kaan ke bala ban patikna ba ka pateng papateng kum ka tek menurut paik ngindang ne nang sa ane ka perthai ka bobli labo ka ditang ka LP ka bala le kata ka sarkar jela ka ribun so kata ba ni kermen ba ka sarkar jela kan perkhat kila klenti ban pun so thu ya ka sarkar pedeng kanang ba sarkar pedeng kan so thu bat kan ai no ingi kata ka LP bat ka wen klenti ban pun so thu ya sarkar pedeng ka ni baka jing dawa ka jongi ka LP kam dei bak kam dei bang imut bang imsha shu ban rungi ki berushane gida ong rung kat mamon hari tang lembaga permit kai bangin yo jing khen jing dia ya ki beru ki baru ya ki beru mi ko ba ki long shwa ki la ong ba ka chai beru jongi ki don tang ki ding rung ki ding mi mi ira de kani gala ban bu ya ka jing ya ka identity jong ka chai beru jongi kai kasur pai ba ka yeng kan orem nadu baki kon samla jogari ki juyai ki na ka pos ka por baka norem ka bangi ka long bat ngidan be hasanda ji ki kon samla jogari ha bede ka isu bat ni la sim dre serious ha ka bede ba kan ka banta kham tam ba ka IP baka ji sim serious ji kam bala batai pusat ji ta long ba kai ka bang perngok ka long ba ngin dai su bandang penjenjar pai ba ka bangi mi mata ban prisai ka long ba hadin pengiyo ki phone call ke bubon na ki nongkit kam bat na ki parlok ki bubon kapo ka beri jusrap kai ba fidan banjuba blog ka jingo sa sarkar ka bangi I lang ba statement ke bala ai ba por ba ndaran kam na ban ra ka LP te perkhat ka wen ki banta ka bubu ang ni kum ka dak jikli ba he ya kini ki amane bro andru phomon ki bala pas ya kan ni karususan po assembly aka khat khandai tarik uno pra arja khat khandai lapas ya kan negosiasi banyo LP te menta kami sa kajing penthame ban penkalabi yang kene na LP sa ka MR SSA ta kami kajing kri ki butpo ka pipidan ban tmu ha ka bide be menta ngam simi ibu chief minister bun kran ase la pha ban kran da ki minister ase ngam simi ba ai ba ki kin simi ki ba ada kalong ta ka dan kawai dak jikli kalong hanga kan mau ka por election ka UDP ka bu ikani manifesto jeng ka hakmat do ngade ka LP te ka jingkeli tak ai ka UDP ka dan banjubab halo be ka LP pinroi afsur kata kalong jingkeli pinroi laisur te kani ka ai ka bang bu ahmad kalong habala pas ka resolution nadu arjakat khandai ka dan kawai kam ka bari ka bangi ngimpoi perkhat bahkan khandai tarik uno pra ka hajar kat khandai hakat uski kila weng no ya kan ke ketin khasi states kemudian kila weng no ka LP na po ka khasi jentia hakapon ka LP ka Manipur tikani ka digadak jikli bahe ba balai ba baro kini ke mene kisnap hatu por balai ba sarkar snap te halor jakani ka banta ka bu sipun ke jinga ka bangingim la ba snu thu hadu mta sa ka jingdom
Tekane kada ko bita ka bangibu habasit abasay. Badalong kabala ndai su banila ka ya kada isu kabala apas dan riu pamot ke amri po assembly. Namar ngila ajit ipi bapilong unong kikri ya kan kabanta. Ndai menta pada pidang kelang biang tingim lak ke besngotu. Uju ubri menta uang dan kam ILP. Uju ubri nu asal uski uang bangim dan kam ILP. Te hai kin kijing senia ajing ikinom ikmat. Te mentangin bensat yang ngikar kani kalau kebat heading gani pai ba. Ba unya ki biang, penbot ba unya ki biang. Ndai kasul pai ba ka ong sai kada kalong pangila kanau na kuwi kap hakapor ka ba badang sela jingi uro balakran no. Sherman jingi. Hakapor bulong CMU ulabu ya kan fine ka ki support Supreme Court. Black and white kadon ka jing tho pos hapo ki kot khubor baka Supreme Court kala admit ya kan ki support Supreme Court. Ban sim hering yang kis ILP. Haka tu kapor nakaliang supaya ba mo ngilalit bani kendo i ba titos i belong CM tu kapor. Ni ang subhasa budien nakaliang juga district council dekat kis kemudian pos ko. Habrim ka ILP. Na kuburon segala panlong ba. Kitu ki pepar ke bangi ajin tok ba remind si la sibrat sa dosben. Maka district council kadang kelenti ya ka bakan move ikan kis Supreme Court. Kata kalau kejisai. Dan dai mentah kita ro la penjano sakanya mementar la penjano sakajikli kelong ka ai pada ka bangile ka nakaliang zikir ngalang supaya ba tem tak ka bu jige ka bakrao teka message ka bakada mendong kani kalong bik wasai kadar baka dage message be tangi kinong ikmat ndai un penjenjar so kemudian tangi la ka bala pas ka resolution ka message kalong kong ki MP ka message ka along ki amane ka message pala kalong ki MDC mata film don ya kalenti kalat kumno banwara ban penyo ka ILP kumpani la menjur long unanimously do upai ba barki amare teka mot ngamot batong sekadar bangi ngi sa ai ka jimot wat supaya ba kumno finla banyo ka ILP tai long benta